Kangu kadam Blei Pom Blang Nongkrem jong Hima Khyrim kabala sedang mentala sau sngi kalapoi haka sngi Basan hakabala pynlong ya ka Lehniam Pomblang Iewduh ka knia ka khriam da kiblang ryngkat ka duwai ka phirat. Haba ladap ya kane ka jinglehniam Lum Iewduh uba jngai da pajih than na Iingsad ki Lyngdoh ki Basan ki Bakhraw Batri bat ki Haba ki renti sha Iingsad ban pendap ki wei pat ki jinglehniam bat ka duwai ka phirat bat ban penpau ka jing nguh ya Blei Nongbuh Nongthaw naga benta ki jingkur khu ba ulathe haka khi ka kamai ka rep ka riang bat ka tre ka khata jong ki Nongshynshar Hima bat jong ki khun ki hajar hasit lup ka it ka Hima. Haka duwai ka phirat Lyngdoh ka Hima ubadei na kajat pengrup udam ngon hakmat Lei Shyllong ban kerpat ki jingkur khu jong na ka benta usim ukme ka sat ka sunan ki Bakhraw Batri bat ki khun ki hajar hausnam ban wan ban bha ka longbreu man breu ban suk ban san ka it ka Hima bat ban biang ka ja ka dok kha shitalup ka Hima. Haka singi khadu jong ka Pom Blang Nongkrem haka khat ar tarik nai wing kan but saka phur ka siang ka Shad ka kemen ba haka lumpung hakmat Iingsad haka ba ki thei soti na ki saul air jong ka Hima Khyrim bat ki rang masti ki nok kajat ban penpau ya la ka jingkemen ba ki Blei ki diken ki la sngap bat sha skor ya ka knia ka khriam bat ka duwai ka phirat habaro shita yeu lenter bala pynlong ya kane ka niam nguh Blei dan Blei. Ryngkat ka khor ka khriam ka ksiar ka ksa ki thei soti ken Shad suki jai kat ba ki rang da jet ken Shad pelun banyada ya la kajat benriu. Daki pau hajar ki ba na jan bat na jngai ki tuit haka khat ar tarik sha Iingsad hasmit ban sakhi bat pej it ki thei soti bat ki rang kensai haka lumpung Shad Pom Blang. Kilendan ki kenrem ki nongwei nong ar na ki jela kari India bat na ki wei kiri ka perthei ki tuit hasmit haka ni kasngi.